Na kebenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrap, na Stanley Roy Construction ke badan hasenda jong kamadan Phams im Nongpo, mar persya ke Bethany Hospital Nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Kasun Enterprise keterua bat wanra syapi ya ke Christmas offer. Tit ya gawe ke chimney, bat rae sying ya gawe ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks Nongpo ha ke kamera ke basispa san puar. Ka jingim ke baha perthai, kade ke badon ha ki babun rukom, bat ha ki babun bentah. Omla ban kiar na kane, namar kade ke balatho, bat ke balamang lupa bangin ha ban yaj lembah shibun ki aka, la kide ki basniu, rengkat ru bat ki jingba. Ha ka shnong umling hari bhoi district ka long ying long sem jong ikong bayona mayong ka ba kane ka long kami ka don laingut ki khun ki bala kham he khamsan ka long ying hapo ka te ka shnong ka ba ka jingban jong ka jingduk bat ka jingbom don ei ka lapoi hadu ka benta ka ba omdon jaka banshong bat banthya hadin bun sngi bat bun banai ba kit khot jong ka seng HNYF na ka umling unit ki juyo ya ka jinglong jingman jong ne ka long ying kilarai ban penchana ya ka ying jong ka ne ka long kami tang bakan yo banthia panja thaj onda haba kalawan bella kat saba ka yo kit khot ka ne ka seng kila ongru bakidon ka jingthmu ban penlong ya ka football tournament henry kilarai pat bakin penchana shwa ya ka yingsa jong ka ne ka long kami ha ka ne ka kanti ka ba manta batkin sale pat ya kita kiwei pat ki kam ki badang long ban penap menta kasngi kit ghot jong ka seng HNYF na ka umling unit kilayami ban lej pensiona ya ka ying jong ikong biona mayong ha ka snong umling hari bhoi district da ka ba kila lej thit ya kiding bat kitin bat kiwe ki jingdon kam hadu bakin dala ban pendep sendon ya ka ne ka ying layalam ya ka ne ka jinglej pensiona ya ka ne ka ying dau presiden ka unit uba Spany Manar usamla Doris Lengdo ubade vice president usamla Ajay Rani ubade secretary kit khot ka unit kibakantup yo Roli Marbanyang u Frankie Khonglam u Lucas Lengdo u Anyas Lengdo u Kret Kshar bat kiwe ha kane kasngi laidon langru uba Marcus Martin ubade presiden jong kaseng HNYF Northern Region ha kaba daladehi ula shim ya kitiar ban yarap trei ya kane ka jing pendep no ya kane ka jingshna ya kane ka ying namar ka jingkem dum no jong kamit jing snow ne ba ka jing yu jing ga long ba ine kong e kong bala e khmat jung phem da ba pelawan te ngi jing snow ba ngi dan la ka jong ka bor berit menyerap te klub menyerap na kalian ka sen jung ka sen HMF unit long da la ai kiding ne bat na kan origin ro dila rap ten no ko origin dan kalian jung ka unit la kontra ding jadi pret bat kin nomor jung ka rap ben sai pila ban yathu khndiat kai ba penong pi kum ka seng mo na ka sekalang ne ban pencenai ka ying jong kong mar ka jing long seng kumu jonga so kumban ong ban youtube ba ngal long kum dokot ng seng bangan pe bangan yarap kino ki bakam sim jing e ki jinjar haga imlang salang kusnong ka thau kumta ngi don lang ne batri ni kong ni trai jong re ying adin bangila yo ne ka jing petip na presiden jong ka ne ka umling unit ba Spany Manar tiga thu ya ki jong I kong ilong kebi jong ka ne ka snong umling ba na kalian ka seng ni so panong ba kane ka kalenti ka bangi hak baniang bo ka ba khmat do lada ngina pulut ka ya ka spa ya ka po haba bomdei jeka kamtam ya ka spa ru ting deki pohajar ngi thong kam turnamen football dan kam sport dan kam ilegai dan kemudian komong ong ka cai bener jingi ka kam kum ikong moi don kam ki jingi rap hoi nyimla ban ai sibon mako dai khendiat ibor ibaret na kali ngaseng habangi ong itriam ta kerja bener ko ba ikong ide iwe iba iban bet semai jong ka cai bener nomor ide ilung kami ide ino kasian jong kaing kasam no kasian jong cai bener sama dong ka HMF ko don si benda ong ba nginian ta kari cai bener man kasian ru ino tusnong oi ngi sutu ba ngi let i bor beret ngi mla man ai di mo paka ndre ngi dangai kme ine ide ti bor beret ngi na ya don kat bat unit musikal
kamtam bat kumling unit iba Span bat kimam kidkhot kibadan menta kiblah kloi ban kener kti ban yarap ini I longing I long tumi pada gini giliuru ngalam ong isnei sat ye iba umdon jika set mo dong mar ke ban ke pelak ke jingdok mar I kendai beri umdon jika belah nak kata kadau kolong ba wa pelong ingi kum keseng ban no senyang na ibor ibarat namta kene kalonging bat namta kajai beri kujungi bat ngi kimilan tiba ki wei pat kim dai ban suong ba kin sim kabu tang bangila irap iko ane ko wei kolong ba ngidon gilat ban irap habang ngidon kaman nakaliang kai chunaf semut dong ngimdon lenti sudah kumai ban kersan iwe po wei ban kersan iwe na iwe kolong kabor ka bakrautam namar bunsin gi ong lada ngin kersan problem ngi kersan ngi train namta kam lei te kene kene gi ong ba chiliang kti kamla ban sawal ada ndon lada ngim thap arliang te kene ka bombo kolong ba ngidon arliang kti mda ban ya sno kti ka mo kti ka diang ban ai ya ka ching kersan ini ikong ilong kumi de ilong kumi iba de syai ta ilong kumi ibodon sya ka jing dan kam kaman yo jing rap nangi kum kisam halang nakaliang ka sengit chunaf ka kuro kolong ba nginang yai le shu ikam ki ba ladai hang nong noru ndai tang hong leng bo ndai kene jing sedang lamun ong kede nong leng nakaliang cungi tang kata Bandong ba sutenak na sibun no ba lapoi gi kumgani ka tagalanti bantip lem kumyanga ka tagalan kanse ba marelut sadin sakmat te ay kublay nga sibun ba rayo nga sa kajing yarap rayo nga sa kajing ritingan te kumno ong buntin ro matla nga dengan si ay kublay ba kani kala ban pur ban rulong se asep kala na ban sagi way ro kamreng de kumno basaing ko haba marbiang de te kamre kabarla porpor mario se kumno la ste sa ban biang te kum ba kalong kising bela dep mo hano shong hano sa ki pan kum tu se la long si emadan de Tei ya kajing trei jong kajing post new jong pi but ka Prime Minister's Employment Generation Program ka scheme ka badon kam jong ka sarkar India ban plilat bat kersyan ya kajing trei kam la jong hakithan nong kendong baru ki jakasor kum kajing penslori ke samla hakari barok away da ka bakentiu ya kajing trei ya ka kam la jong ki jing mentoi ka baiseng ka bahe kalong arpusan laktingka nakamenta ki tu ki seng ya ka kam manufacturing sector but si pol laktingka nakamenta ki tu ki batrei hakakam service sector kajing no senyang ki nongyo jing mentoi 100% hadu 10% naka project balamang ki bala ban apply ki riu simet bakhat prasnem sheneng ki self help group ka kerdan puli baduna class 8 pass naka benta ki project balakot palat ya ka shipho laktingka haka manufacturing sector but shipho laktingka haka service ki duler badon kam ki kentup ya ka way ka dur passport size Aadhaar lani PAN card project profile population certificate now video scheduled tribe certificate but ka educational certificate